Khubor ka Pyrthei TV. Uba polling do ubalong menteri jong ka sarkar Jylla ulaong baka jingja hakasnong thang sky hakasngi bala pelong ya ka public hearing na ka benta ka Meghalaya Cement Limited haka arpusatri Nailar ahaza apulai kalong ka ka jingja ka bakum ki borsan shar jong ka east janja head district klade ban shimkhia ban longru ban pen khre lepa haka jing kra mikla pathai Khubor uba pol ula kentho ting da ka baong bakini baro kilawanja de tang na ka daw ka jing ban pen khre lepa jong ki borsan shar district ban tem ya ka jing bitar jong ki paitba Kinonyalam jong ki Artli ki regional committee na ka banta ka West Khasi Hills kata na ka Jylla Meghalaya bala kli daw ba polling do aku chairman ban na ka Jylla Assam bala lamkhman daw Chandra Mohan Patwari kila shimya karai ban salit sorjamin ye ki chaka ki badan hapring ka jingya ka japut hakat han West Khasi Hills hadin bala kut ka dorbar liur jong ka Jylla Meghalaya bat jong ka Jylla Assam hau benai Nailar metaw snam arhajar arpulai Ya kini lapan tip daw ba polling do ha ka jinga kren bakila pathai Khubor hadin balawai ka jinga lang jong ka regional committee ka balalong hanong ba Shillong Kenya Trump Integrated Territorial Organization West Jante Head District ha ka arpu pratri ubnai Nailar aza apulai hapo ka jinga lam jong president usamla wan biang pulang kila late banta de kijing tho ha Kylleng ka so juwai bat hakikat tu kan ni ki benta jong ka West Jante Head District ban mana ya baro kidukan hardware ki bade ya ka daubilat bakim de shu bandi ya ka daubilat bala penmi da ka drop sam cement tar hadu mandala ban penbet ya ki jingkul mar ki bala ja ha ka apu saltre ubnai Nailar ar hacha apulai kasngi bala pelong ya ka jingpet sngau pajba jong ka ni ka karkhana penmi daubilan kinonyalam jong ka Jaintia Students Union ha ka apu pratri ubnai Nailar ar hacha apulai kila dawai ki bor penya jong ka karkhana Meghalaya Cement Limited baki dei ban bekam shisundon ya ki angut kinong trai ba Jylla ki baran kiti ban kinshot ya ki pulen ban kawut lathi na phang ya ki pajba hakasngi bala pelong ya ka jingpet ngau pajba ka bala long haka arpusal tri Nailar ar hacha apulai ka Meghalaya College Teachers Association haka arpu pratrik bunai Nailar ar hacha apulai kala yaiban ba kam persha satya ban pentrekam ya ka National Education Policy jong snam ar hacha arpau Berkala dawaru ya Vice Chancellor jong ka school ba Nehu u Professor PS Shukla ba udai ban wengno mador ya ka notification Kini kunhun nong hikai college ha ka Jylla Meghalaya brokaway kalapan pauru ba ka jing pentrekam ya ka National Education Policy klam da pen kreb ha kan bu jing hi ya ki samla puli Badai halo kini kanong rem kaseng kalapan pauru ba wat kinong hikai jong ka school ba Nehuru ki kershan ya ka jing dawa jong ka association Kasenjuk kirang bashnong Pyrthei district haka arpu pratring Nailar ahaza apulai kalai kendo yo deputy commissioner jong ka Pyrthei district u arpit upadhyay halo ka jingpur state jong ka jingpang saw ki khman hapo ka district ban kentu yu bon batha yaki bor badai pet jong ka tanat ka koi ka khya bakin shimkhya yakani ka jingpang ka bakta yaki paipa karasya kalapin thikna ba onnong yalam jong kispai wagna u Prigozhin ulayap haka jingthai jong ka lingsun hajan Moscow Lapan tikna ya kani hadin berada tokit benya, but hadin balai thulut ya baro ship hongot ki balayam. U President ke Ukraine u Volodymyr Zelensky uloong bakiri ki baya parlok bat ke Ukraine kin amyarap satya ada ki shipa Ukraine kitur syakajaka jong ka Russia. Kumba kalong haduk mentau lai thu baki parlok ke Ukraine ki yarap ya ka tangkumno bakan yo biang ya ki jaka ki bakala syakurup ha ka Russia. Hendai kinam tre benyarap ladaja baka Ukraine katur palat pun. Hadin laisnem mentang North Korea kala plebiang yaki kaput jongka bat kala sya yaki bria bakin man pai sharila jong. La laisnem mentang ka North Korea kam shimla island iki nong shong shnong jongka ki basa shabari bakin man pai shala ka jongkari namar baka ting yo ka saprang ka klam jingpang COVID-19. Hendrai kala penmi pat yaki kendon baki tu ki bawan pai kin ham bandang sya pet benya shwa haki doktor tar hadu pada pentikna bakim don ya ka jingpang COVID-19. Ka Japan Space Agency kala pensange biang ya ka jingthumu jongka ban pha yo satellite jongka show banai lani moon sniper. Kada ka jing pensange no shwa ka de ka jinglong jingman jongka sun beneng. Hadu menta 4 lawan pentikna lanu kat penher.
Menteri Rang Badu berim jangka Pakistan Imran Khan ubarang dan mentah atok jail ula kentai ya ka jingkeno bawla pen ipat ba ya ka jingtho ki bari syapang ka Pakistan. Henry ula ong bakakot ka ba ukawe hakmat ki pat ba ka dei ka rai jangka kunhun menteri sarkar. Imran Khan ula ai ka jingat rilang berka kunhun tokit. Henry ula kentai pat ya ka jingkeno persya ya Presiden ke Zimbabwe Emerson Mnangagwa la syajit biang hak election jong kategori kapala long hak arpulai bat arpusatrik jong benai Nailar. Mnangagwa la penlim ya shipawngut kiwe par ki kertong. Kiladan rupu pra point kendai persen kinong song jong ke Zimbabwe kibalawan ban tepwun. Kazanu PF kaseng kabayalam do presiden kelajap hadu arspa shipawngut kinong mikman berkantau biang ya ke sarkar kabatambai. Ke France kalakhang ya ki kena bikin pong ya ki abaya, ke kenjariam ke baju pong ki kentai Muslim. Ketenat puli putih kelapen mi ya ke hukum bakanam sya ya ki kena bikin wan da kete karyam haki skul. Ke France kalakhang ban pen i ya ke no ke jing sngau niam haki jaka puli. Ke sarkar kamkwa bandan ke jinge pher jaj ben riu ni ke jinge pher niam haki jaka puli. Kakwa babaro ki kena kin long renti. Ke Taliban kalakhang ya ki kentai bikin letkai sha National Park. Namar baki kentai ki penken ya ke rukom riam jong ka hijam. Ke sarkar Taliban kalaong baka jinglet pengat kamdei ka badon kam hadu kata-kata. Kumta la penmi hukum syakinong yalam niam berki kenhun beper bak gimdei ban sha ya ki kentai bandrung ha National Park. Kaban Amir National Park kadika National Park kabaningkong Afghanistan. Kimau kiba kinong jungok kai kijuan ban pet kai ha Vietnam ya kabala jutip kum ki kissing rock kila ban khalam no kakai pot kalaong bakite kimau kila ban khalam no nakada ko jingkiu ka duriau bat ukhi ru umau nakada ko jingbuan palat ki ling khwai do kha ki bawan ya hajan lawat benya shapang kite ki artli kimau da ka Institute of Geosciences and Mineral Resources jongka Vietnam. Dagi hajan ngut kinong song jaka Pakistan kilab mi sha surok banyaki halor ka jingram palat ka bai thang boarding bar persha ya ka jingpen kiu jaka sarkar ya ka khajana kinong yakhi kila thang ya ki bil light jonki kum ka dak jing persha ya ka sarkar ka jing kiu ka bai light ha Pakistan kalong shaba palat ha ka ba ka yin ka badan tang artli ki pakha bat light li ki bulb ka bil ka poi hadu arpho hajar ha ka pisa Pakistan. Tikito kilong ki Khubor hakimat mentasi. Khublei.